Mentang ngilaya jikini kelinti jikini ka Prut Falls. Kemudian ne Pol Island dok kembala batai miss mana. Tinggi dengan ni kelinti kebai tenat bah karkom sina batang daki mau klam siman. Tak kebai iskam bah apa deh. Dah ini apa orang ngila perlok ngayang ne drong angkakan kerja. Lebih air nanti yang lagi lut mentah. Tambah apa yang disit. Sotunat bah apa deh. Tolong kembah nanti dah kumpida. Kebas sotunat sisa. Adon hakane ka jaka kebah drong. Pagi lagi beriu ki aset hang ni. Yo kebah i salia ba iting. Yo ki long penban. Kidim pengkiang ya ka khut ko subah. Jakane ka shat ka ba itanat hakane ka jaka. De toh perman skam bagi nong penyat jakane ka Prut Falls tinlahi bantai rakam. Ya kajing khut ko subah kumbalong haduk menta mene. Kane kampadan kano kumbalong kiwe ki spot kubanah kane ka khan lengsiar kelas dang kijing jaklia babun jat burukam lengba jeng jengwan jeng kum kini gibreu ki bawan set kima ban pen khut pat ka sosi along kata kan jasno bha kane ka kubor ngara bat ngakwa bat ong ba ya boro gibreu laki dei kibana ka jela nani kibana sabar ka jela ro abang iwan kai ngenwan ka jing kemen bat ban wan ra ro ka jing khut ka jing suba om man pen jaklia ya ki ka jingok kai namar kalong ka ba isi ko ba ijeli ru bang nyoi ya kitu kinyut kinyer ki jing bam jing di ki baki kinan kam man set ban tio sobha daya sumar ya ka mai maryang namar ngi im hakani ka pathai rengkat kani ka mai maryang doble sibun bat kapat ya kitu ki prolog dengi ki bom pat subscribe ki bom pat yoi kini ka channel ka barang thmai jong MJ Rider la ba subscribe ban share ru kani nang bang ngin kiu ngin la ban sibun ki ke ba bhatam but manora susu ya ki khobor ane ki jing yalin ti ki ba kumu breu hi akwa ban tani sapi di perlok ki ba dan menta ban yapet ya ki kuble sibun